Ka Kyrwoh jing pentip na ka sarkar jela halor ka jing peteng sumar yo ba Prestone tensong usembut menteri rang ba ka jela ubari pet ye katanat kampo yeng haka khatlai teri nai lur araja apusa kala pentip ka kenhun ki doktor kala la ban Puid bat weng no ye ka Jinglang Snam ne ka hematoma na ka Khlieh jong u yo ba Prestone la penkit Indra Prastha Apollo Hospital New Delhi haka khatwai teri nai lur araja apusa hadien bala lap baudan ka jingshitam na ka Jinglang Snam haka Khlieh Ka Kyrwoh bapentip bawa Prestone udan halaka long kaman ka babiang balapen kenria syabwat. Laong bahadian ke jing Puid ke jinglam nanti ban kat ka long ka babiang bah bat ka bayadei bat ka Jingsumar. Shu laong baka kenhun batbet ki doktor kala ai ka Jingsumar ka bapaka yo ba Prestone bun yo no ka jingkat jingkhia. Kumban syukadau bawa Prestone tensong ulami na ka jela Delhi na ka benta ka Jingsumar ka bakampanya haka step jong ka khatwai teri unai lur arja arpusau hadien arski bola dan ha padang ka jingstam parsha sumar ha ICU ha Nazrat Hospital halat mkra yo ba Prestone lepen kit cha Nazrat Hospital ha ka no pai singi jong ka khandai teri unai lur arja arpusau hadien bola khishitam kansan ha ka bola sha sumar ha ka Department of Neurosurgery jong ka ka hospital na ka jingpang ka bola tip kum ka small subdural hemorrhage. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya